Kini ke All India Radio Shillong ka khubor ban puli phi di merino gunti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jong ka khubor mentak stem. Ke India ka di bani kren baki bor bahlor jong ki sipai Myanmar khnang banon phai biang ka jingsuk ha ka thi ka ri ka marjan ong menteri rang ba ka Mizoram Uzoram thanga. Piliu menteri rang ba ka Meghalaya konar ki sangmaya ka program IG hi kai ka bakarpang ban khmi bnya ya ka jingbit jingbiang jong ki khna na ka bantaka la wei ka pharnai. Lapin so eka Manipur bat ka Arunachal Pradesh da ka lingsun flybig bat lapin long ya ka ni ka jingthu lingba ka scheme udan. Ki khobor ki babnya. Ke India ka de banya kran ba ki bor bahalor jong sipai Myanmar ba kum juru bat ki kin honi ki ba pher khnang ban sinshar biang ka suk ka san ha ka thi ka ri ka ba marjan ka bala do ya ka jingsuk bat ka jingsngan. Ya ka ni la ong no menteri rang ba ka Mizoram Uzoram thanga. Lawan pun kemau biang hangi ba ke India kaya samput hadu 1,200 kilometer ba ke Myanmar. Kini kedai ke kabuk siar na kabanta ke rijongi ban beteng biang ya ki jingkren khnang banon ra ke jingsuk ha Myanmar la bandap shishu Uzoram thanga. Menteri rang ba ke Meghalaya konar ke sangma min ke siwra play ke program IG hikai ke bakarpang halor ke phang ke jingkhmi bnya bantai ke jing im ki khna na kabanta ka lawai ke ba pharnai. Ya ketika program na penlong ha yojana bhavan Shillong ha po jong ka Meghalaya Early Childhood Development Mission. Ha bakran ha ketika program menteri rang ba ulo ong ba ka Early Childhood Development Mission kadai ka jingtrei ka beran kambha. Uang beran kaman penkelai ka rukom perkhat jong ka imlang salang ha ka bai dei bat ka jingpen bha ye ki khna na ka banta ka lawai ka jong ki. Ula benar susu dah kabo ong ba ka ni ka dei ka jingkin show ka ba kotor ka ban pen khlan ya ka lawai jong ki khna ha ka liang ka kot ka khya ka yo ka kon bat ka bha ka miat ha ka em nang salang menteri rang ba u ai jing mudru ya ki program trekam ki ba bu thong ha man la ka sis pa asmi khnang man yo pen khlan ya ka tre ka ta nadu na tbian kani ka childhood mission ka thmuru ban pen kalai ki Anganwadi center sha ki ECD center on second tiu ya kumba 1,000 tali ki Anganwadi center bat kumba 10,000 mo ki khot jong ki self help group SHG kin kershan ki kam jong ka ECD on sa IG kai pentibit e kumba 1,000 plus pa ngot AA ki nong tre Anganwadi khnang makin la ban IG kai ki khilum khna ki ba hapo ndrus nem karta Ki kontraktor jong ka PHE hapo jong ka lama PHE Western Circle Contractors and Suppliers Association ki ba trei ki jet kam ki ba pher hapo jong ka scheme Jal Jeevan Mission ha ka jila Meghalaya ki la pan pau ye ka jing sngokya ka ba jur halor ka jingki door jong ki pipe GI bat ka jing bo door jong ka tanat PHE ha ki jing trei ki ba pher President jong ka te ka seng ba JTS thong ni ong ba ka ek ba mi na ka ni ka kom pentri kam jong ka sarkar ka long ka jingdo nong ka bon ye ki kontraktor lami kim dan jing mi AA show wat hadian ba kila pendap ya ka kam ha ka scheme JJM ka seng ka dawai ka tanat PHE ben khmi ya ka ni ka jing e kham ko ka bala bat ban wadi ki la tre kam bani kran snotho jingmot bar ki kontraktor Shusho ka seng lapan sngoru balada 4 tiaw ya ka jing dawa ka jungki kin sange sendan ya baro ki jing tre bat kin amman se ban ujor hakmat jong ka ying bishar Ka Presiden jong kari ka Draupadi Murmu ka play ka tamasale kemen Maisuru Dasara ka ban ne shipo ngirenter da ka ngo ka dam ha ka lei chamun diswari ha clear lom chanmudi Ka Presiden kelas dang ya ka jingkren jong ka ha ka ktien Canada ha ka ba ka la ai khoble kitbok ka rubiang yi nong snong baro ha ka ni ka jing kemen ka bo i ka jing duai jingker pat pan pani ka jingker khu na ka lei chumun deswari na ka banta ka bha ka miat jong kari India bat baro ki basong ki basa ha ka ni kari kani ka khobor ka wan chapi na ka All India Radio Shillong Menteri rang ba ka Manipur Biren Singh min ka sngi ula play ka jing pinher lingsun flybig na imphal cha tezu hakat lingsun bir tikendrajit hak habakran ha ka te ka sngi Biren Singh ulo ong bahapo jung ka scheme udan ka bade ka jing persang jong menteri rang ba do Narendra Modi ansala ban panya so ya ka Manipur bat ka Arunachal Pradesh lingba ka jing pinher lingsun flybig Ya kata ke lingsun an penher sha tezu jong ka Arunachal Pradesh bat nangta sasha Guwahati. Dagani kalat uong bagi pat jong ka jala ba pher ka than chate lamingi kin sanang ye jan shishu.
Ubirin sing lo ongru ba kani kala tang ba ka wanra ya ka jingejan hapring ki nong song snong handai ka nyarap kan tiuru ya ka jingok kai perthai bat kum juru ya ka khai pateng. Katanat Housing but Urban Affairs jong ka sarkar India minin ka sngi kala play ka swatch toy katan ka ba dei ka wei na ki jingya khun ban thau ki khun riu ba ki wei ki jat tiar le ka jong ki khanna ki ba hapan chna na ki tiar ki bala tam kan tan. U Secretary jong Katanat Housing and Urban Affairs u Manoj Joshi ong bai ki soft toys ni ki tiar le ka ki ba jam bun sin na julap ha ki jakat he nyut namar ki deiru ki jat tiar ki bamju khamshan slim kham hadin Kamashwa ki karhana ki jupan mi ya ki kunman riyo ki bashna da ka ding bat ki ni slim bha la pli ka swatch toy ka than hapo ka swatch Bharat mission. Umantri Ramadu kari Narendra Modi ulapan pau ka jing snokya ka bakrao halo ka jing briyo na marjong ka jing takho kali ha ka jila Himachal Pradesh. Ha ka karwa khubor jeng Modi ong bala aya baro ki jing kishan kat bala na ka benta ki mensaw modu phadu ka jing kit bok kit uyang bakin yo no ya ka jing ko ka bakham kloi ka President Draupadi Murmu ka lapan pau ka jing snokya ka bajur halo ka jing yap jong bun ki briyo na ka te ka accident kali ha Kulu district ka bakan thopru ya ki samla puli ha ka karwa khubor joka ka pha ka jing snolem shigilong yung long sem ki bala mat ya kani ki jing ja ka basosi mat ka airu ka jing kit bok na ka benta ki ba mensaw bakin yo no kham kloi ya ka jing ko jing khia. The Federation of Khasi, Jaintia and Garo People FKJGP minin kasi kalapan bana bahkan pelong da kajingat pat ba ha ka arpoi tri urisau kum kada kajing sokya halor kajing nang bun jo ki samla ki ba klem kam klem jam ha kani ke jila Meghalaya. U President jong ka FKJGP uba dan di Khongsit ule thu akinong pathai khubor bakate kajingat pat ba kan sedang namot pran badan penkut Hamadan Malki. Uba Khongsit ulo ongru ba ka seng FKJGP ha ka jingwat banyak jongka ka shem baki don hadu kumba shilak ndropo hajar ngut ki samla ha Meghalaya ki bam don kam dan jam ke FKJGP ka ong ba kala shimi ka rai bai kini kelenti ban penyo rensani ki samla bakin pensngau yala ka jong kasur ke FKJGP ka pen pauru ka jing persya ka bajur ya ka jing thungkam da ka jing yakut kontrak uba Khongsit uong ba ki kwa ban pensngau da kasur ka bajam sya ka sarkar bahkan pendu no asisan ya kani kerkom thungkam kontrak namar ba ka penat mensiam yi kisamla ba kimdan satya ya ka jing sngosngan hakakam ka ba maki kitre ha Meghalaya prangot ki biriu kile athmai khnyang jingpang corona minin ka sngi berki active cases sakani ka jila manta ki don san phukandai ngot ha ka joka por ki don ro hnyangot ki bepat ki balat nyo khnyang jingpang minin ka sngi Kajingyo jingkot ni ka COVID ha Meghalaya tak hadu menta kalong kandai pusau hajar kandai spa kandai phongut ba kajingya briu na ka khlam kalong si hajar hndus spa arpu arngut hakui par ka khubor palat saw hajar hut ki briu kle thamai khnyang jingpang corona ha ki benta ki ba pher jong India ki active cases ha India menta ki don kumba saphulai hajar ngut ke India kledep IT ka palat arspa khanyo kulur hndru phra laktali tak hadu menta manyadana ka jing saphriang jong ka jingpang COVID ha ka lengkeri Minin kasila IT kaya palat kharwai lak rupunyo hajar ngot kibriu bar ki don ro kumbasan hajar ngot kibriu ki balalat nyo khanyang jingpang minin kasngi kajingyo jingkot jong ki bakempang COVID ha India ha bakhen kilum lang kalong kandai phupra point nyo ar na kasispa ki balayo jingkot barok kilong sau kulur sau phau lak ngot Menteri Ramadu kari Narendra Modi ai khublei ki pat nong song song kari ha ka jing rakhi ya ka Navratri hak kerwa khobor jong Modi lo pen pau ka jing kermen bakani kan Navratri kan besut ya ka bor ba ka jing klan men se ma ka jing im jong baro ling ba ka jinget ke baskem parat lai lak ngut ki nong ya pilgrim na ka leng kari bat ki bana shabari rukum ju lakmi lenti bikin let sha ulom bala pen kentang ha ka lai Vaishno Devi ka Shri Mata Vaishno Devi Shrine Board SMVDSB kala pen kre baro ki jing don kambokong san kentupru ya ki lar a jing da ha ka te ka jing pilgrim ha Meghalaya pan kale niam Mahalaya ka aidak ya ka jingkut jong ka Pitru Paksha Shraddh bat jing sedang jong ka jing le niam bat lekmen Durga Puja Katu gini ku kubor kelakut bakalawan cipi na ka All India Radio Shillong sngom haban apat menta sai ka program ka banbot